Kinong penyat ya Meglai Transport Corporation MTC, kila penkiu ya by school bus nakashpau hajar saus pa sanpau tingka, syaka khatlai hajar nyau spa sanpau tingka, nakabenta kalinti kabajingai empalat nyau kilometer shilinti. Kikimi kikpa jang kikena school kibapuli ha Kendriya Vidyalaya School Upper Shillong kibasyong basa nadu laimer saumer shiteng bat sanmer terter kilali ikendu yuba KL Nongbri Director ke Transport Department ban ud ikani ke jingpen kiu by school bus jang kinong penyat ke MTC. House nem hajar arpulai ke by school bus kalong shipau hajar saus pa sanpau tingka. Kat bos siapa ISBT setia siapa office juga MTC ti habdien miklar ni ha ka prater ke Januari kidang yo ya kedor ke barim ke basipau hajar saus pa sanpau kata kadang dai ke jong senam ajar pulai tikat batang hadin stoyo na ka mentau ni ujuk yu senam ajar aku sao kala penkela no kedor pa kala dai no syaka sipau hajar syaka khatlai hajar news pa sanpau tikat bapelingo susu yang ngikum ki kemegi pa ka bangi keren syapang kane ka by school bus kalong ka bagajing penkiu kensan ka bomsong nong rim namar ha ka bay de mangi ki baya tray bela basya tray bela beria namar ngia pha ya ke school ki khun sya ka central school namar bahang te ka by school ru kadang khamduna le singala ban ong tang kumban 2019 kala blong ar hajar sikwata tila dengi pha ki school private lana nang khamram rei namar ba le singala ban ong la da ka biang ka school government ha keleng ki jaka tingi la nak misi nang kendong ila ban pas dengan ni berok menta ki pai ba ki khamya be sasar nama ka school ka biang ti hendrei ka bakta pada ingi menta kolong ba ka by school ka duna kat ba ka by school bus ka kiu sya bapalat ti ka bayanu jor pada ngin dapat na lor kata ambil tang kata ka ba kani ka dor khat lai hajar news pa san khoru ka im ngatharai na ka department jong ki klempet kat kum ka kilometer namar kani ka diklum ye barok ki barung ki ba kiu ka bus ki kena school ba kiu bus nadu na ka renja na maulai le sing na kani ka jui ka dor khat lai hajar news pa san phau tikat ba mangi na lai meru ni ham ai ka dor khat lai hajar news pa san phau lada ka ka dor ba mentau snam tikat bangi wan krani ye director menai yong balai phi wan ot tang ma phi tingi ngong ngi dan ki khun hayeng ka masangot sangot ki dan ki balai ngot sangot ki pha na ka ju ka school ha ka ju hi ka bus te kalak ta jor kalak poi teng lak ne silak duna kan poi lada ka de ka dor khat lai jan news pa san phau ti kalak khia bahasa ti yong ba kani kadai ke jingi kran da ka bot ngam tip kala dan shisha kata ke jing kran ne em handrai kata kadai karai kat bangi dai keli sethi sepo MTC ki ong ba kani kala dai ke ba balak ti kena bakla ti ka by school bus ti ke bangim su thu shu kai namar ba ha bangi pet ya ke jing thu jong ka government hakini ki mensyam senam kum haki kum ki ke jingi kran di ka assembly mensyam senam ngasngo baki ong ba ka government hi kan persang kat bala ban penduna ya ki private vehicle kenang ban like ta ya ka traffic hendrai mental ada ka jing penhe jong ka school bus kalong kum ni kanang aila susu pada yo pai ba bu sei la ka jong ka da ka private bus tekan kala ni ki private vehicle bakin ya bakin ibu school ki khon tin nalo ka tar ngi penpa ki jing sok ni kalong bai ba ni da kerpat na kaliang jong ka sarkar ni ngap kerpat na kaliang jong ka department kan bishar benia bha ka bai dai bakan ni namar ngi su thu bakla ta shisha kat sebab hai pai ba usyam bitang jing jenja tang jing sya luti sudah namar kan ni la penpa bai ba kala sya luti ka plajong ki berit beria ki belaria ti hakabai dai bakan ni ru hakajing keren jongi menne bat i directi ong bai ba umdan bawan ujor namar le se ki badang bon hi mentau snam kimpat tip ya kanika jing pen thamai kanika dor namar dang tang katu kan ingut ki balawan pen thamai ka kat bos apo MTC yang ti idang lap tang katu kan ingut dan hakani keju ki pon ngalap ba kalak ta shisha ya ka pisa ti jong kiduk kisuk te nakata ngiwan banyak keren ye director mentakasngi ti hakabai dai bakan ngi kerpat bat mentakasngi hing kerpat ikitu ki kime ki pa ki badan ki khon ki ba pha school hang te pok ki vi hi ti ngi kerpat ba da ka jinga dan lang kat ngut ho ngi de ki khon ki ba ki kime ki bangi dan khon arngut laingot sangut ki dan ki man ki para ki be pha ka jo school ti kalak khia shisha ti ngi kerpat ki kime ki pa ki badan ni ki jong ki khon ba da ka jing sim khia lam na ka mta ki khon jong phi namar ba ngila bandong ya ka bala dep in pen ka de history hendrai ka kamram jong i kum ki pat ba hi ngidei ban shim ya ka responsibility la ne ka duty ka kamram jong i kum ki riu pat ba hi bangin ya kran ya ka bamenta
bat ika bansawan namar ba lada kiu shikiu kumni man kasnem tang usnem arhajar arhusan kan sapoi ke bai school bus cheki khat rew khat nyaw hajar sisnem tiana kata kata kane kan kata bah kum bai ong director mene bai ong bakala kiu bah ka bai petrol ru man ka banai man kasnem ka kiu ti hadu kat no tak bai petrol ngi ru ngi pendan kam bai petrol man kasni hande ka kiu sia tingka kam dai baka kiu tiki hajar hajar ti kane kada kata sisai kata tingi kerpar ret akhmat jong phi bagi ki kimi pa ki badan iki khon ki ba paskol pok ki bisno ba tangi kenhon barit jong mi dan kumni ngi kerpat bah ka ar pesan tering kapor kan long kumba khatwi beje la biang dai khatwi beje mistep in wan no hang tai hapo kamadan hapo ngin pelong jing meeting barit bangin ya pelong meeting lang mangi jar tihen rek kelung ki basan sem sem nong pikan hab yakni seat kamlong kum capacity kin hab yakni seat kelung banyu sem kin hab yakni seat bar ki kena ki balahe kata kade bangi julap berbor kajing tap thnyan ru kadan tihen rek ngi li bala yakio shate shalas salai mer sau mer ter bon kim ju khamyo jaka shong shu ki khon ti ha kajing sha kat kum kodor bangi si tingi si be one seat kawai ka seat am tawai khna han rek kat ba kajing lap ka jungi kolong ba ki khon hi dalawan jan me ki complain bangi hab yakni seat laingot kawai ka seat hab shong sau ki hab kawai seat bon si laingot hi kawai ka seat nalo kata bar kajing khia jong ka plak ka jungi with tiffin bag but I mean baka tiffin nang tabat water bottle kajing khia si kot berban kata kala pensya mista mi klung ki ba kamtang ki ba nyaws nam prasnam kata dengi julap perbor nama ki kon jong ki men jong ibla pas kun tedi kisnam kata ngi julap perbor tingi kerpar kan yak department kan shim khia ne nakaliang jong ki katu kat nengot ki ala nakaliang jong government ro kan shim khia kan ni ben pet bah ka bai de kan ni kajing e jong pet bah